Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat Pynjot Syiem. Rupa Premium Meghalaya. Ki nong ilam bat kit khot ka khasi student union war circle ha ka khat pratrek unai wing arjar psan ki la le Jurip ya ka Jingshah pen pra Dusmon u Durmot u Jingsuk bat ki wei ki Durmot ha Calvary ka Syiem Jingsuk jongka parish Amlarem West Jante Hills District ha ka khalai trek unai wing arjar psan ka sengkala penrem jor halor ka ni ka jingle riu khlau ki runar ki bala penjaburom ya ka than war jantia bat kala kenturu ya ki bor ka an bakin pelong ya ka jingtoket ka babnya khanang banyo kem ya ki badon kti Itu operasi nu kita apa?